Toh hagini ke sengipat ngadani ke ban aingu biang yo try bangan sedang biang ini ke jing hikai hot nga ai kerteng ya gani daga ju hi ke rukom ta mga syupen kala kendiat magata kalong nga ai bet kat kum ke iga mga lakren men shwa ya ke jinglong jing em ke bekat kum ke ketien ke jong play mentang nga kwangan ai bet daga ni ke besai begata kalong ke Akor ke Burom kat kum ke ketien ke jong play na mga kwa nganyalam ya pi shege jingi kai ki bangi don ke jing agini ki sngi ki bangi im mangi menta agini ke pateng benrio ke jingi kenang ba ngin tip bat bangin yo i ba ke ka bangi yo i menta ga pertei kadai ka ba palat ia ka yeng sem ka ba palat ia gani ka pateng benrio ka palat ia ki kme ki kpa ka palat ia ki khon ki kti haga jinga dai bat kane ka pateng benrio ka bangi menta na sila nga syukran bet hang ni kala dai ka por ka ba kham ngila hagi sngi ki ya ki ba la yo ishai kedar ya ka ka balong persya ya ka ktin ke jong blay ba kawan pau bat kawan ja hagi khmat jingi menta ngi kendo ngi yo ngi mat ngi syam me gane ngi yo ba gane ka perthei ka bangi mangi menta kala dai ka perthei ka bahap shisha haga ta ka jing sen shar ba ka jing pniat ka jong ki ta ki bol jing dum kumangong aga bible ka ba ka ktin ke jong blay ka kren shai yo tau bril jong ka pop ya ka ta ka mensim baman jong ka jing bom nyong hukum jong ka ta ka jing le persya blay kala trei palat agani ka perthei kat adu ba pindapet ba mentam mi don lenti mi don lat igi brio makin lat na ka jing trei ka jong satan dan rai kat kumba ngatip pat na gaktin ke jong blay bala dangi yang hagi nongrim jong gaktin ke jong blay hagani ka long brio man brio hagani ka jinglong jing nese abang kren ka Akor Burom nga kwangan kren ru iga long brio man brio ka bakat kum gaktin ke jong blay kata ka gaktin ka ba ngas ngotanat mangan ong epi hagani ka por namar kaniga bible ka bangi puli kam day tang ka bangi ong bangin si shakriyo blay in si leji seng in si lap in si rwai in si dwai ka hot kita ka diga baning kong rei kam hikai ngi tang kum ta ka dan ru ban hikai ia ga jinglong jing ka dan ban hikai ia ga long brio man brio ka dan ban hikai ia ka Akor ia ga Burom ka dan ban hikai lut iki ha ga jing ka jong brio ha ga ni ga perthei naga daw nga kwa ngan wanra biang ini ke jingi kai kabangan ai kerteng matagisngi ka Akor ka Burom katkum ka ktien ka jong play fi da fi pet ba ya ka jinglong jingman jong ne ka perthei ka bangi mangi menta nga kwa ngan da kren kham shai kham ru khndiat ya gane namar ngayo ba ka ne ka perthei ka bangi mangi menta kapoi hakawai ke jinglong kabang ngatip bagani na landet ka daybet ka kti ke jong paman ngatip bet ka nigalong clear ka da shai ba bawdan usaitan halandet ubakwa banyale persya ayo blay badai na kata daw daga taga judge spirit daga taga judge mensim paman kapan ki iki brio ka influence iki brio bakin persyang ban le iki ki bamdai kat kumguman ka jong blay tingin ni keren ni gini mentagi sngi haga ni ke jing keren janga kabaningkong ka point ka bangakwa kan syong kambo nang ni ngan bu kum ni kiar na ki jingle ki bakla kiar na ki jingle ki bakla fi kani ka perthei ka bangi mangi menta ngan ngakwa pinda yo kane yo shai lada dan pleng jong figi kena samla pi ngap inga gani gupor figi kimegi kpa ngakwa bapinio gani ga bang keren melagisni bakadan ka mensim ksoi menta ka basin syara ka pertai ka bakwa tanggawai bagata kalong yaki banle ban penki yo brio yaga jingmot yaga do nor ubrio iki plan jong jing perkhat jong brio baro baki baro kin long bet
persya bet plak ia ke jing bu bet ke jong play. Kataga dei ka bangada kwa banganda pen ki ipi ga ni por pin snot ho ban yo i. De pet bahangi emagi sngi kiba usaitan u tau bayale persya kabalang anti ngan bu de ketien. Kabalang anti Christ, anti Bible kabalang persya ga ketien ga jong play. Kani ga spirit kani ga mensim paman mentag trai ga pertai bat ka longkum ga kunja jing trai rat ba ayure ka ba rung ga pertai khamta magiri ga bala khamsai baki brio ki sedang ban le ki balong khala ngan pudi ka bai ka ketien ka banganget kani ga ketien kan pen snot ho ipi ka bala tho da u brio bestat tamang Bible tau de Solomon naga kitab Ecclesiastes kalanang ga benyau naga khat ka ba arpokndai snap ngan pure ia ga ngi khat nga jus ngot nat ia ngi ketien man nga kwa pin bat ba wong kum ni Solomon wong hakmi tangkani bangalasham bau blay ula tau hok yo brio ki henry kilawat bon kibut ngan pudi ka garukom sngot ho jingi ong Solomon ni hakmi tangkani ka way banga sngot ho lani ka bangala lap ngala shy ngala yo ishai kadar bau blay hi nakaliang jo blay habau tau yo brio utau bah utau bet utau hok kaya ka bau blay le udah mut ka babahana ka benta jingi ki brio udah plan ka ba kraw babaha utau hok nrega basnosi ang nga Bible ko ang ki brio hi ki day ki bawat pat lagi jong ki buit bat nda haba ki wat lagi jong ki buit ublay i ga jing le buit jong ki but hangta ka long problem mi gani ga pateng benrio ga jingi nama ki brio kila don lagi jong ki buit nganum ong start nganong buit nama ga dai ga jing ka dai ga haba ong ga buit ga ga dai ga bersyukur setan uthep da ki buit ta mong da ga jing start ga jing shisha ga dai ga wan rai ga jing ku jing em job re hare ka buit ka dai ka ba long ri nadien ka ba iku magadai hare hadien kan sa trai ka labat pin pai shiga jinglumar bat ngakwa ngan pini fi ga ga por ba ubrio hi uwat laki jong ki buit udon laki jing shayalam ha ki buit ki jong setan ya ka ban penlang ya ki aka ban le persya yo play da ka jing le ka bakla dengan peni fi ga ni ga por ka jing le khla ayu ka ba ki brio ki le fi de pi pet ba bo play na do kitab Genesis kal nang ba ningkong de pi pet kal nang ba ar de pi pet ba kum no play penlong ye ga ni ga perthei de pi pet ba ye ga jing long jo play de hang ta pin so tho ye ga jing ong jong ni ga kitab Ecclesiastes ka ba ngapuli mentan ba play ula tau hok yo preo pin de pet ba bo play shwa ba un tau yo Adam bat ye ga im utau ye ni ga perthei shuan rusni upelong ye ni ga mariang ba biang na dong sedang ka bam dan jingduna ka ba biang hi na dong sedang kala biang ni ga mariang na ka bentau brio kala biang ni ga mariang kala biang an ong be kumta la do play la thau tu bu hi ga ba biang wat lit pen but nam yo play ben ong ani ga perthei meta te kala sneo em ka klem sneo ko perthei ki sneo ki brio wat juang nga ketien bak perthei menta kala sneo ka klem sneo ko perthei sneo ki brio badan ba pen sneo bat nga kwa ba pen bot nam ka jing pa ka jong blay da ka bi ong ni ka perthei te ka ba sneo em ka klem sneo blay thau hok
yo brio ubu yo brio aga nega perthei pitip aga mariang aga jisau blele leu la dabu yo brio poga kpere den bon sumar un trei bat bon bam lagi so lagi jingmi bat un im slam bon un im junam bat nang ta de dan jingpang dan jing chrome dan ka plan blay kam dei bo blay bu yo brio tip jingpang tip jing slime tip jing tip problem tip jing yap tip jing tieng tip e ru em ngan suang lepa menganang ni tip cancer tip diabetes tip kidney problem tip ye kata tip ye kita ki jingpang AIDS ke HIV tip setia ini ki jingpang ki bejak la mentah ki ba jag perthai pitip ne ngan ong ipi ni ko por gade balai ka ni ki jingkla ka wana ka perthai ka ni balai ka ni ka pang khla ka mi ka ni ka perthai balai ka perthai ka long ka ni pitip de tang ka wei ka dau de ba ki brio ki la le palat ye ki ki bakla kabanim kong ke jing pen kala ke jing le khala ke jong priu dai ke jing pen kala palat ye ke jing bu bet ke jong play ke mariang ke jing pen kala ye ke mariang kala sneo palat agni sni ye ke ngi tip wat ke government wat ke priu per thai ki tip ye ta ka global warming ke priu menta ki snot ho ye ke jing kabaki ye kendo ye ke problem menta ki persang ban solve ye ka hadian bala le start menta perkhat pada ke jing start le jong saban persang ban weng ni ke jing khlut palat jong ke perthai pi hang ni vin lap bo brio ndai bo start ndai bo bien ani tu fi blame dai bo bien ula bo ye ke perthai ka mariang thau shuai ka mariang ka biang usabu yu brio ye jadu kata yu brio Burom yu brio snotenat yu brio thau udah ye yu brio baru kwa ban thau hok bat ban bu yu hang dengan mariang ngebebiang hendai ki brio ki pen kelai ke mariang pen kelon kelumar ke ding ke set pen jat ke mariang le kat baman le persya pom ke ding ke badang rit ti ke dau yang klem snot ho shu dak rukom ke badai tuaj ke tu ke jing sniu ke jing mi ke nang tu ke bi ke papa nang tu ke lech ke wa yap ki do kha sniu lut ke kata ni ke bengi yo pen mi ke karkhana ke bobon pen sna ke factory ke be pen sniu ke le air ke mariang de ke le air ke pollution ke bejur nang ta msung tho sung thau ki ma pen jat lut ki wa ki pen ke lalut pen do lut sna de ke yeng de ke sam pen pra lut ke wa ke bar khoi do lut ke wa ke ma pen ke lalut ke rukom long ke jhur ke jap ke ma ke jhur ke jap shu ai de ke inject shu le ke shu le khla shu bo pimi tu thau ma pin de pet ba pen mi se ke jing de ke but brio ban suk les kum no pen mi se ke tiar plastik kat ne bat bro plastik menta pa la kwa ban berat plastik manu pen mi plastik ban manu kwa berat plastik ma pim su thau ki brio gini ski pin de au ma per thai ke stan ngam jo ma ke stan ke per thai ke la khle be ngani tu fi u brio ula long ko maduna khle ngani tu fi pom hiya ka dieng upen jat ya ka mariang uthau ki tiar ke man pen sneo ule ki bom dei usa persyang pada ban perkhat nyele kumno pat ban da nyele agan ur ko mentala da pisang yeng pipen prahi ke yeng bat pi perkhat pada kumno ban da na ke jing no slap na ke sngi ngan ong pi ki bri ba pe pi ke no pi dei ubo kumno dei setang baduna khli dei ban bo pi shikin ja mental hospital ye bat ngayo i ki bri mental kilong baduna khli wali ong gini gi start science menta bagila start menta bagila le kom ta bagila le menta ngani thui pi u blai u kham start deki hajar bagi power snem ula deb yo i lo pau blai thau ko mariang ga biang ka khani ga mariang ga pun brio nyo billion tam menta gi ngi brio per tem palele u play wang let pen roi shi per exemple le lagi shi shong bet le bet ge bade ban le kadang biang ne per exemple dan ni ru am wal let plan ne ne ge ban pendu brio ge ne ge pendu na brio per thai kami ge ne pi kini ge jing pang ge ba mi menta kini ge jing ja ge ba ja per thai na china ba ki ong kini bar khoi ki covid kini bro khoi ki dei ka ba ki mut ye ka ban
mo ban penduna brio aga pertai ngakwang anong ifiki ni berkah gini pin penduna brio ban lam no ban shong da kiwe pagi brio Bapin siang tang mapi bakan ni pertaigan kamsuk bani duna brio pitrai blay pe ni banang uyo iingi le kam no ngakwang anong ifi ni ka pokan mau ka bible ka blay pe ni banang uyo iyo kun ban rio la don ne emano mano bawat yo blay ba champang re barok kila klajak lea barok kila le ge bakla kata ka pa bible ka keren kata ka ba ka tin ki jong play ka keren Fikam dan ke Akor, kam dan ke Burom, kalau beri man beri wala hiar not baro le kelumar le kat balap. Mat ngakuang anong fiki ke kompen mi minta ye kini kitiar gitar ke kompen mi ki dawai ki babun jait ban le kumno ban pelong ke siar bakan yo siar no tang mak mo bakan mengini yo siar no tang postio ini yo no nang tade ban kamasi nang ta kamrat rupan mo kata ke cloning ke bala jaj ki we kiri nang tade bam dap do shu nang ta shim nang tu hi ke masi clone ni kan nang tade penmi de ke we pan ngan itu ipi ka pertei kala ya bam ga broiler kat ni ga hakani ga riga jingi le cheba khawai bam la ga broiler ngani tu ipi ga bi sudah ga badanang tu bam ta ga jhur ga he bitit ga de ga bi sudah ka ga biyo tip ka bawanang no thiet gitu ki skill gitu ki mo gitu ki bilor gitu ki sendok untuk metip shoot tip ka bami nang no page gitu ki jingdi in the page pot heb sa ga drugs mental pen i begidan ski sweets ki jong ki khlong ki papli ki jelly gitu bar khat ki dan daga drug support pinda pe bri la le khla men ta per khat bit angum no ban yo bisa angum no ban peniar ke business pen kelalut ike bar khat na kata ka daung kwa bangan ong fi ke ni ke par u blay u thau hok yo pre onde de pre bo at bon ki bo ta ka daung ke jing pe janga ngayo i me ki brio ki la le khlo mar men ta pinda pe ba ki brio men ta ki la le khlo mar Mende bagi start. Ngayon ikat pa nang mi kisnam ngan ong bet ke pertai mende bagi start. Kalau nang dum, kalau nang kelumar, kalau nang lek khla, ndala lek khla palat pin sayo iya ke bagi sengiu blai un bishar ke pertai. Un bishar blai pin isen ai brio. Wali sengiu khan, wali sengiu la, wali sengiu start namar u blai tau u nong tau te, u de nong tau, u la tau. Thao qua bằng nó không tổ là để qua mình phải cái lại cái ta có là thao đều nông thao đều bên cả mà u đây mà u có ultimate authority u đây mà u bah jurong tam u long sovereign ne u la ban le kat bauman kan sepoi ke por makadang dei ke por ke podang pet udang watch udang observe u pet ki le kum no ki prio la ki wat ne em yo play ki kloi ne eman kala ki nom le khala andre ha ba ki nang ye le khala thau ki nuclear power ki nuclear bomb sedang man pen bethai le ki talut ki sun benang talut ki duriau talut ki khandau ding siap ka mau ka berkhot la pra phumbat ngani thuipi wat pat menta shong meeting be he ke perthai banya le kamno banya perkhat ik ke global warming ngas ngau biet ngani keren hang ni tang ba le se pila pin ong nga ba keren biet nrai da fi pej ba mano ba penjat bat mano ba mot ban yada phim dan lenti la da pile hi ya ka ba khla finyo i hi dan lenti paru blai Fika jing kala nga ai gani ka point ga ha gani ka jing keren janga kiar na ka jing le kala ngan pani fi gani ka par karukom bam rukom di kala long kala tam ta ni karukom bam rukom di bre pinda pet ba ki bam ke ai su bam klumar su im klumar pinda pet la da shukran bet ru menta ngiyo ate yalau chong pan nang ni ba mangin sedi yu ngim tip mo mangin ya le balai tim tip
poi shawai pagi jaka ubri usna daga chips hab daga dawai to ga preservative ka babon ka balong pi but udi ka lap ni tanat to snap da wara byang sini shingi do phan banang ni hi wara sini shingi hi ya thiet ni mangi ya bam lang bat ka to ka phan ka balas di ubri ni shi jingai bla thab ga dawai nata ya thiet pat rem samangi shine manata pen ba me ki khon jingi ringkat bat ka to ka preservative ki to ki dawai to ya yo pang hi mangi pan tapi na pekeren tam de baduna khle Nagadaga daw ngayon brio bam to ka muri khla ngani thui pi khle anta wan tu brio khamtam le legi ni khar ki buan yang sura kum to wan nang ta ki khar to ka phan na yodo na ta ki khar ki to ka piat na yodo no to na nala saj e ka to wan ra ka khiu ko bukum no ka khti ka ba ka tersim ka ba jrong ka ba ka khti ka bam ju saj te ka ba khta e ka e nang ta wan nang to nang ta yang sura nang ta de u khle ki to ki jing bam ki jing di nang ta king to ba nang tangai iki kan thai ba style yang to ya bam pa de to nang ta sayo pa de jing pang ka ba ja jai sayo ut pa de but nang ta de sa pha duai ru ban khia ga jing pang nga khwa nong pi la da pila le khla ga ru kom ba ru kom di kum no ga ni duai nga kwa men ta sngi bangan kran bet kum ba de ban kran ko wei ga kham lang serious ka ba ngayo I men ta ga de ka jing pen kala ya ka jing long tan rai ka jong prio kadai ka ba ima kadai ka bam ila ban perkhat ngan keren bai kum bakalong kadai ka ba ngan da pule fina ka bible pet ka bible ka ong kum ne ka shithi shigi nong rom ka nong ka bening kong na ka khat ka bar pun riu ka ong kum ne namar ka ni ken you play ula I no iki ka jing sngo brai ba klem rai namar wat ki kan thai jong ki le pen ka lai ta ka rukom ba kan jatan rai jong ki shekta ka ba da kumoi na ka jing long tan rai kum ju ru de ki shinrang da ka bagi no ita ka rukom ba kan jatan rai shapang ka kan thai ki le ing khong no a ka jing thro ja khlia jong ki parlok hi shinrang gi de le no ia ka ba auria bjili ti da pdiang ala de ta ka bai nong shitom ka ba dei biang na ka benta ka jing ya wer jong ki de pipuli gane pilap ba wat agane ka bible ka la de thol pa bagi brio kim snota na chu ia ka jing bo bet ki jong play ia kata ka balong original ka ba play lo book balong natural kim sngot nat ikata kwa man change ia ka sex junkie pen ka lalot ia ka jinglong tan rai jong ka jinglong jong brio ngam sngola mudur ba shinrang kwa ban le khla ban kwa long kan thei ngi ber khat ti ICM yu brio bole kan thei re dan par bu shinrang brio u kwa le kan thei kwa riam kan thei kwa le kan thei ta lipstick kan thei riam kan thei ngan kran bet nang ni don brio bu kwa ban le kan thei abu de shinrang pinda pet ba ka ta wan nang no kawan na spirit na ka men semba man ka ba pen ki yu brio bun le ge ba ya la di u kwa man long to kan bi brio ki pet ki la ibe ka kan thei ka kwa long shinrang riam shinrang le kum shinrang im kum shinrang kren kum shinrang yaaj bagi shinrang pen kala se la diru na ga jinglong tan rai ga bo ble la bo kwa saban pen kala la di kata nga kwa ga nong ifi ga ne ga jaj per thei ga de ga bla klumar ga ni tu ifi ka ba satang khndiat por ipinio I o ble un nyat point kum bo le ga por ga jong noa nda ba ga shongka shongman ga la klumar na ki briu ga shongka ba gi so ben la mi gitu ki jayan na ga perthei gitu ki nefilim pina pet ba na ga bible nga khlam krani ga tan renga shpni nda kala poi ga por nda ka ba khla kala wan u ble wang ngan pendam ni ga perthei but the shame noa bu dang dan ga jinglang ru ble ga bat mai ga ba hember benong ga ba long original but u ble bat you noa but they know noa like im tamaki hayeng prang u ble khlam pen sa eno ya noru balai namar karna la klalut ka tan rai ju jinglang tan rai ga bo ble la thau yo bre balai pim sngo ho na bo ble thau fusion rang bre balai pim sngo ho na bo ble thau pi kan thei bre balai le kwa bo shin rang long kan thei ga long shin rang dan bagi bom tip kan thei bom tip shin rang ro tipin ong kum no ka ta kana de ga per thei ga balak le be wan umrat utip ila de bu shin rang kamrat ka tip le de bu kan thei bre tip ubrio tip ki sem ki do ki knyang ki sear ki tip ila de bigi de shinrang ki de kan thai tang brio bom tip
O brio tip ya kata sengutanat ya kata uang go balai beli cina senrang inga kamne ngakwalong kan thai nang tade lek pelut deki lak deki klur bania pen kelalut bat ki hospital ru priang ya kata le ya kata ro baro ai pinda ong ya start ya kata kade ke jing dunakli kade ke jing le bit kade ke jing le khla ke bawan na ke bekenjak soj bat kala tray ki brio ki singi kada do ki brio kem tip show kum no ban le agane ke jing em bat nda ba brio ula khla khla ke jing bitar play kam slam ngayo I gane menta ka ba ima kadai kini ki artificial intelligence kini ki ba brio hi ula program ki shna ki bala wat ban reason ngam ngula mudore kata bakin perkhat ki bala ban repair la diru la da ki don jing bet sneo ki ba khamstat shibon sha bani brio de ki hajar sha bani brio bo ble lo thao pimut dur pimentan nele kumno way u artificial intelligence la new tau AI ula banle ya kabau brio de ki spangot umla banle ula banle mo marway bat nga kwa ngan ong fi gane ko por pa pidi fin sngot ho gane ka perthei ka bangi im kala khala ka perthei ka bangi im kala poi shaga jaka ka baklumar na pet ba menta khon ki khti ki jopi shano ki pule ka ei ka bagi tip shai ki let ka ei ka bagi pet ka mobile pet ba bat ila ka akor la ka buram pet ba nga krani ka akor ka buram na makani ka lakta ka akor ka buram kala khala te abala khala lumar ka perthei Fiki brio kim pecho igi nogrem gi bakat kum ktin ge job like la yan bakat kum ge jumpen ki jongo men sem paman menta. Pinde pech ba gi ngane ngan yala me fi sugi jayeng ne. Da fi pech ba ki brio ki pen khenye gi nogrem gi bo ble bo na ktin ge jaw. Da fi pech ba na ktin ge job like ktin ge job like hikai ne. Ba ki khon ki de ban Burom me lagi jong ki kme ki pa. Rementation of lap kita ki khon ki bo Burom kme Burom pa. Ikum ba ki kme ki pa man gi haban Burom gi khon. Ting that ilagi jong ki khon. Shep ting ki khon bagi berngam ilagi jong ki me ki pa. Ngakwa nganong ipi gani ka por ka perthei iu ka bukum gani ka ba. Ngayo I kam da isyo. Ngakran ipi ki me ki pa lada pi bakla I gani. Finyo I ka yeng jo pi ka nombet. Pinda paduwai ru ka nombet lano ru. Ngakran kam ikata. Lada ngau kupa ngam tip ila de mga de kupa lada ka kime ngam tip ila de kime. Lada ki khon kim tip ila de bi de ki khon gani tui pi ka ta ka yeng jo pi ka lak lumar. Lada pipan ke lai ke rukombo baik ke jong play pim dan juga Burom ke Akor ban Burom lagi jong ki kime ki pa ka Bible ke kren shai ne ki siti ki absas kalau nak ban riu ko ong khat ban kong ter ko ong pi ki khon ko ngo ile ki kime ki pa how try na mar ke ne long ko ba dai ken Burom lo ko pa ba le ki kime ka balong ko hukum ko ban kong ko ba don jinkular ba men yo man ba men yo imslam ha ke pathai Piru ki kapato wat pun bitan lagi kon rei tu sat pija dia ke jingi kai ke jing sneng try na kwa venio I yang neba upola but kho e ne ukuran chipang ki kme ki kapa ukuran chipang ki khon ki kti bangi te ban ya Burom ba ki khon ki ban Burom lagi jong ki kme ki pa wali pen kala ka ta jing bo be ki jong ble wali pen kala ngai I wat ki brio ki be shakri ble bharo ki pen kala ti ne bagi khon ki peniat ki kime ki pa bagi kime ki pa ki ting yap lagi jong ki khon ngam tip hang nang no pio I na Bible nang no pio I naktien ke jong play kran ne pi ki banget ya kektien ke jong play hang no pio I bagi kime ki pa ki de ban kortet nam ta ki khon pim tip aga Bible kitab probab ko khon u bapen jaumat lagi jong ki kime ki pa unuman ba nabi pulile kitab Moses dai ban lan mau Bat ngakwa nga nong ipi ngi pen kelai ne. Ngim dan ikhtiar lagi jong ki khon ki ti sano ki khon ki ti jong igen long. Kat nungut ki buan pa duai nga. Ki balut de ki paulak de ki klur ki khon ki di drugs.
Balai di drugs. Di drugs sama bagi yo ban di drugs. Upam yo ban di drugs umla ban di drugs. Tapi pediang ni mereka ketian. Upam yo ban di drugs di drugs. Ulaban ngop ni perlok sin asin le se ulaban poi jing di drugs. Hanre ndah haba kitu perlok kemla se un penbiang unap dawana yeng la daga yeng ke peni bet bagadan ke nongrim baga pen ba bakam ailat kan baki khon kemla ban penting man diman na yeng sam. Peni ika ka yeng sam jing ikan bet. Lalu tu khon utem ngate na yeng ngam yo pisa tun lem no di drugs nyo hab kiar. Rek kikime kikpai ki let bu sharihab kikime kikpai ki ba ai pisai ki malang sni ban di drugs but haganur kom pipa duai para ba ai pisai ban di drugs ai pisai ban di kiat nga kwanga no pi ai pisai bin tiet ki bike ka ram ma ba kna ki dang dei ban pude pi tiet ka mobile ka ram ki kna ki dang dei plen ki jat pin pa duai pat bikin kala haganur kom pi ka kala long kala ka kamdan akor kamdan buram kamdan shu ka long brio man brio ko badai ki brio la pen khenyi ki nongrem na kitien ki jomplay bat ki sapoi shega problem ta kadang kren nang ne ba bin sngot ho iga akor ka buram kat kum ki kitien ki jomplay tangan pen fi sa ka wede ulak pat ka lok nga kwang an kren ni ganero ni ka par teng ulok ti bila di budi ulok ka lok ti bila di budi ka lok nang ta da kim da dan ni chi de jing mat yeng samro nama belai kim tip ela di te kim sngot ho ila ka jong rol teng galak le ko mu lok le ko galak nang ta le shin rang le mo kan te le ko shin rang hagan ur kom ne pe teng dan ka lok bo ne yen ka pni a ju lok la jong nang ta tu lok le chni stai dan ti dan freedom nang ta de ka lok ka control nang ta ka phone bro sngi nang ta pni pe ki ka bala i biet ka ba i ka pam i te ka bam hagan ur kom ni shik ngini ongi de ki shakri ki jong play la da hala ka jong ka yeng ngi klem la ya ka ban pen ben tengin tip e ni ka wai fi ulak pat ka lok ki de ban sngot ho la ka long ka liang jong ka kamai ka ji ulak de ban sngot ho de ban shimi ki jing ki le ngala yo idan ki yeng ki ba kodit ba ka lok ka tre mere mere ba ulak u ju shong ya ka taru ka long khla te ka taru ka de ka ba klem kor itu fi pet ba ba pinum shong jai to yeng pi rang ba breo trai pi aban trai dan gi ba kwale yeng breo khna entah kwale yeng breo ka kam ka jampat biang ke rum dan na ta kwale yeng breo dale yeng breo di mana yeng sem na ta mla pha pin biang ka lok ba please li trai li kita su itu lok yeng shong su le he nga kwa nga nong fi ka kum ga no ta ka judging im nga kwa ba nga nong fi ga ni ka par ken mao ka ktien ga jong play ka klem hi kai kum ta Ketien ke jong play ke dan ke nong rem. Ke bengi day ban tip ila ke jong ke roll. Day ban tip ila ke jong ke roll. Ke wei ke bang sekuangan peni fi kendiat ke ke par. Ke jing day ye ngasam. Ke ni ke day ke badan kamadu ke takata. Ni day ban sengut ho ye ke ketien ke jong play. Ye ke jing day ye ngasam. Balai nga ong ye ke ni. Fi tip ke dan ke wei ke nong rem. Ke bangayo ina nga Bible. Ma wat ki banget ngipen kenye ni. Berkata ke day. Bahaba ki khon kila dan lau beriau la ke beriau. Bakum ki kimi ki mangi kedop sa iki ala ke jong yang. Bat ngi penlong iki bikin long dependent. Bikin shania bed haki kimi ki pa jong ki. Bat kitu silok. Ki silong tang ki biade silok. Kabel kim tip iru ika kerdan kepa kerdan kimi. Lek lung bed. Wat adin bala shimi ke kamrang ba. Balai. Namal bagi kimi ki kepa ki kedop sa iki. Dan ki bapen syong sa yang. Syong lang krui. Nga kwa nga nong ifi ka klem da nong rim na ka bago. Depi kwa man puli na ni kitien ka jong play ka. Kitien ka jong play ka ong. Na ka shiti shiki ebisas kal nong ka basan. Depi puli na ka ni ka khot ka ba life ho way ka ong yun kitien. Na marka ni ubriu un i no yalau kupa bat yala ka kami. Bat un ne bat la ka tengah tiki pero arngut ki nyalong ka way ka do.
ngipat ngiklem no ilagi kimeki kpang sno rdin mento syong to sapet bah bakani kami dai kat kum ketien ke chong play kat bala hing kwa iki khon gikti tapi don ke yeng ru la da pimut ban pen syong lang yeng sna ta ru kom baka yeng jong pi kanam dai ke bani khle bakin tip la jong ke shet ke tiu bakin tip la jong ka kamai ke ji bakin naman yeng halagi jong ki kijat kat bala hikai kata Pinyo kata ka deke jingbo bet ke jong play na ka Bible. Mjudai ba pin kedup sa. Mjudai ba pin penlong kena sa. Ngala jukuran ni gani menta kala te ni pertai. Kibrio menshua kidang tip ginong rem na ketien ke jong play. Ngakan mau kibrio ba kilet yeng brio ba kilakum bakla. Ba kibrio la si kibrio la bakla baru brio. Ba kilet itu kimi pa ki penyong iki. Mala daw tu shenrang o ngampat dan kam ki ong meha bani belah. Baru hablai belah. Nama pula syemi galok. Wahaban kamai gaji bani syong la kajong kajiyang. Naduk ni ruspa wahaban kit klik. Mentapat ki kimi ki pagi badan ba em kim le umta. Yung mele syong ni yeng in sepet mangi. Nang ta syong lala kajong kajiyang. Nang ta siya kanduk malang sengi. Nang ta de pindapet tang sipor ki tu gilai pra. Gilai pet. Kajingi day. Nang ta de tu brio la kwa na ban ino itu brio. Nama bana yeng uyo alat. Ubiang na dong sedang. Mapinyo ikatakar komlong kala kelumar kani gerigi jengi. Baki brio ki klem dan akor ki klem dan burom shu ki klem dan shu ki jing im ko bihatay ger kum ketin ke jong play la kelumar kani ke pertai. Bat ngakwa ma mentay ke sengi balay ngakeren ni kani. Mangayo i bakani kamlong. Kani ke klem long. Kani ke la kelumar. Pej seger komlong ki brio mta. Gile khala ki brio mta. Pej ega jinglong ang niya gerigi jengi fi pej wat ega kali. Ru kata ka jinglong ka dana ubrio. Wat eka kali ke butian ke company ke bala design ke bala dashna ke mechanism ke badanang tu ke dega bersyirkai ke bala shna nda kala apa sini siselong sigeri ke jingi ke si jantia pun kelalu ubrio ke to brawe mi isrok pin pej pun pa ega hon ke bapinda ngok man yap ke jingkelut pun pa ega silencer ado baka kelumar lut ke pertai brawe ne ya isrok nang tade ke we tem seketiap ke basngok ma pralut ski yeng kisem de tia met ke sawaga kilo ke yeng fi ki brio kila le kla menta kila long kelumar ki brio menta kim dan jing sok kim dan jing kemen kila le kelumar ki poy ke jilang frustrated but pindi pe ikani kila long ka ek ba ima ke ni pertai ke bangi em but dei ne ke daunga kerpat if you been ngap ini ke jingi kai ke bang keren ngakren nang ni na mangayo i kum ke jaj ben rio ngidai ki brio betip ik ketien ke jong play ngidai ki be iet yo play dangin persang i kaban ri ka akor ke buram jengi katkum ke ketien ke jong play banginum le iki be shabar na ke ketien ke jong play pi ngayo i gane hagani ka haga jingyo i jonga la singa syukuran kendiat igane namang klemrung shagit hot bible ngane ke jingkran namang kran bet ye ga bangayo i fi de pipet ba aga bible pen shami ga nego wege jing shi shanga krani pi ba nget yo just chris ke ba it yo play ke ba buram ye ktin ge job play pet ba ge ne da pet ba ge ne ba satan un le kat pala ban tu no ye pi ban wen ye pi na nong rem ge ktin ge job play tu no e ktin ge job play na ke ching im job prio pen kelalut di geru kombo job play na ke ktin ge job play pen mi la jong ga rukom ko bang persya iktin ga jong play but hang ta pin se yo i menta ga rukom pen le long ba ki me ki pa kim bet ban sho le ki jong ki khon ha ba ki runar kim bet ban discipline le ki jong ki khon pi ka bible ga klami kai gum ta re menta ga government ga pen mi bingim dei ban ktakti ki khon la da ki ktakti ki khon na ni sho ki khon ni sempat ki khon la da ki ai kes ngin cha kem kala po je du tau pot menta kinong ikai kim bet shu i ga ban sempat iki kena skol basami kena skol menta ka ba shu im lait lan kum tu mat ngani thu ipim dan bala shu ban nei ei namal ba ka mano bale kata ka pan mi ka government ni kata
Mano ba influence kalan dat ka deban tu no ikin ke jong play ni nong rem jong ka Bible kong sempat yu kena unut ka jing biet kan riano rengi hikai mambet ban sempat Bible kong la me sure yu kon jame wale thamun penya but pinda pet na Bible kong taw batin kayu ding sempat we see lo jong kon pinda pet bahana ka Bible ki priu la le khla mata pershabe ki tin ke jong play but dena ka daw ngakwa na ga ni ke jaka ba nong ifi ngini pet ngan shupni pun kan mau biang ifi gede kita ba kile shastis no men nyaw khar bar kun dai go andre tangani go way bangala sham bo play uthau hok obreo ane de brio ba wat pun ki boy tengin pai biang shi ki basic jong tien ke job play tengin ri la de nginum kwa ke bolang khla ke jing bo be job play ba pini i ke jing em job pi kan nang dan na po jong ke ji snai ke jong try tengin ni twai ba pi ni ka por ku try de ka not ka ba snongo e me play nga kran ni ke ji kai nga kwa kin try ba ni ke ji kai kan pen ki ye ki brio baginum poi shi ke jing le khla baginum pen kheni ki nongrim baginum ya chabar na ka plan ke jame adwai bo men sim jame un hikai ni ki brio baro nga kran men sni man nge men yo lo ti ko Burom ko tenga jong chisu ni twai amen doblen ko hui pi ko ble shibon